khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Te to ha kane ka por, hadien ka session ka jong ngi kaba ngi pynlong tang mynta ka sngi, nga pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw ha kane ka sngi. Hadien ba na ka liang jong CEM jong ngi, Bah Tilda Skhai, i la jubab ïa ka jingkylli kaba nga wanrah ha kaba ïadei bad ka agreement na ka bynta ka Umiam Hydro Project. Kane ka Umiam Hydro Project nga la wanrah jingkylli naduh kawei ka session kaba la dep ha kaba ïadei bad ka agreement jong ka Umiam Hydro Project. Te nga sngew ban ai khublei kyrpang ha kane ka sngi ba na ka liang jong CEM jong ngi, hadien ka session kaba la dep, i la trei shitom, i la leh homework, i la wad jingtip bad i la lap ïa ka agreement ha kaba ïadei bad katei ka Umiam Project ka jong ngi. Te nga sngew ban ai khublei shikatdei eh ïa u CEM ba don burom jong ngi. Te kawei na ki kyndon kiba don ha kane ka agreement kaba nga kham kwah ban ïakren, hooid ki don kiwei kiwei ruh ki kyndon kiba ïadei bad kiwei pat ki bynta, hynrei kaba nga kwah ban ïakren naduh session kaba la dep bad mynta ka sngi ruh, kaba ïadei bad ka compensation na ka bynta ki nongrep. Kane ka compensation na ka bynta ki nongrep namar balei, mynshem snem ka jur slap ha. Te na ka daw jong ka jingjur slap, ha ka por ba pyllait ïa ka dam site, te i ka la don ka jingduh kaba khraw ïa ki nongrep ki jong ngi. Kine ki shnong jong ngi shathie sharum baroh khoit ki la shah pynjot lut. Kaba sngewsih ka long ba haduh mynta hi kim ïoh kano kano ka jingïarap. Te hadien ka jingkylli ka jong nga na ka liang CEM, la ïathuh ba ka don ka agreement kaba ïateh ha kaba ïadei bad ka compensation lada kane ka um kaba ki den nangne ka pynduh ïa ki mar rep. Te ïa kata baroh shi katta ngim tip. Mynta ka sngi ngi la ïoh ka jingshai ba ka don ka compensation. Te namar kata kaei kaba nga don ban ong hangne, ban paw ka jingsngewkmen bad nga don ka jingkyrmen ba ki nongrep jong ngi kin sa ïoh ka jingïarap. Ba ki don kiba la ïap ki masi, ki don kiba rep sying hajan jong ka wah Umiam, u sying mynshem snem u la shah kit lut ha ka um. Khamtam u kba. Ngan ïathuh ïa phi ba haduh mynta kawei ka shnong Bersik Umtnga Mangdei, haduh mynta kim pat lah ban den ïa kata ka um ban pynrung sha pynthor namar ba ka jingjot ka long kaba khraw. Te nga sngewkmen ba mynta ka sngi bad nga kyrmen ba lyngba jong u CEM ngan sa lum ïa ki nongsynshar shnong ki jong ngi bad nga don kine ki video clips, nga don ki dur ki dar kiba la pynjot mynshem snem. Te nga kyrpad ïa ki nongrep ki jong ngi ba kim duh jingkyrmen namar ba ki la don kine ki agreement compensation na ka bynta ki nongrep. Te ngin sa ïakynduh ïa phi baroh ki nongrep sha ka thaiñ, ka constituency kaba hap hapoh jong nga bad kiba hap ha Kumroi constituency ruh kumjuh. Sa lum salang ïa kitu baroh khoit bad ngin sa ai ki dur ki dar, ki video kiba pynjot kane ka um mynshem snem. Bad ngin sa phah sha u CEM bad na ka liang jong u CEM un sa leh kaba donkam khnang ba ki nongrep jong ngi kin ïoh ïa kaei kaba ki la duh mynshem snem. Te kata ka dei kaba nga don khyndiat ban pynpaw ha kane ka por. Te sa shisien pat nga ai ka jingkhublei kyrpang ïa u CEM uba la leh shitom ha kane.